Ine lai ki long ha uwei. Ainguh na bynta ka jingïaseng kaba mynstep, U Blei u la kyrkhu u la ïalam. Ainguh ruh worship team mynne, U Blei u la ïalam, u la pynsleh. Bad to tip ne em katba ngi nang shakri ïa U Blei, kumba u ong, to wan hajan jong nga, te un wan hajan jong phi. Mynta ruh ha kane ka jingïaseng kaba ar, haba ngi la wan hajan jong U Blei, U Blei u la nang wan bad u la nang kyrkhu ruh ïa ba sdang ka jingïaseng bad ka worship kaba ngi la ïoh. Praise the Lord, hallelujah. Phi tip ne em, ha ka worship ka khih bad ka trei, hallelujah, ka jingïaseng ka wanrah ïa ka jingdon ryngkat jong ka ding jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, hallelujah. Ka kyrkhu lut ïa baroh, wat ba dang shu kylla ka mut, bad ïa kiba la kylla ka mut, bad ïa kiba la pynsleh, ki nang ïoh shuh shuh ïa ka jingpynsleh. Namar ka ïaid hiar na U Blei bad ka khih buk buk da ka bor Mynsiem Bakhuid bad phin pynduh ban wai jingïaseng. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Kumba ka la wan ka jingïalam ha u shakri jong U Blei ba ai worship team da kaba peit sha U Jisu. Nga ruh hangne ngan bud ïa kata ka khubor ha kaba peit sha U Jisu. Hallelujah. Kumno kumto ka sur wan, how it? Oh, tang sha U Jisu. Come on. Oh, tang ïa u. Oh, sing on. Oh, tang ïa U Jisu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Phi kiba dang wan shakri ïa U Blei, phi ki dang wan kylla ka mut, phi ne em, haba ka jingmane, haba ka jingpynsleh ka hiar, phi ïoh ne em ïa ka jingpyllait, phi ïoh ne em ïa ka jinglaitluid, phi ïoh ne em ïa ka jingkmen ïaroh ïa U Trai. Mynta kane ka khubor kaba jia ha ka por hyndai. Oh, nga la pan U Trai. Namar U Blei u nang ai ïa ka khubor. Kane kaba jia ha kaba ki briew ki khlem peit sha U Blei, ki khlem peit sha U Jisu. Ka don ka jingjia kaba long ka jingkyrkhu bad ka jinghikai ïa ka jingim jong ngi ko ki khun jong U Blei. Kane ka jia ha ka por Kitab Ki Syiem ba nyngkong, ka lynnong kaba 18. Ha kane ngin pule shuwa. Glory to God. Hallelujah. Kane dei ka thma ha kaba kine ki briew ki artatien ban peit sha U Blei. Dkhot kaba 20. Kumta u Ahab u la phah ha ki khun Israel baroh bad u la ïalum lang ïa ki nongïathuhlypa ha u lum Karmel. Te u Elijah u la wan hajan uta u paidbah baroh, u la ong, sa katno pat phin ïeng lyngngoh ha pdeng ar ki jingmut? Lada U Trai u long U Blei, to bud ïa u. Hynrei lada u long U Baal, U Baal ka mut u blei thaw, ka mut ki ksuid, to bud ïa uta. U paidbah um shym jubab shi kyntien ruh. Ho. Ai ba kane ka spor, ba kane ka jamet pat, ba ka jingshakri jong phi ka dang artatien. Wat long kum kine ki briew. Ha kaba u Elijah u ong, shano phin shakri, kumno phin leh, kumno phin ïaid ha ka jinglong mynsiem jong phi. Lada dei U Blei, shakri Blei. Hallelujah. Ha kine ki sngi ruh U Blei u ai lyngba jong nga na ka por sha ka por ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei kumba ka long. Hey. Ka dei ka waitlam arliang sati ka ktien U Blei. Hebru 4:13 u ong, ka ktien U Blei ka long kaba don bor kum ka waitlam arliang sati, kaba pynïakhlad ïa ka mynsiem, ïa ka jingim, ïa ka mat bad ïa ka khlad jingim, kaba bishar ïa ka jingmut bad ka jingthuh ka dohnud. Ba wat jong ka baroh ka long lyngkhuid ka paw kumba long. Hynrei ba ngi ai ka ktien jong U Blei ïa ka jingpynsleh, ka dei ka wait, ka mait arliang sati, ka mait lut baroh khoit. Lada ka la mait ïa kiba dei ban pynbeit, ka hap pynbeit. Ïa kiba la beit ki nang bha briew. Hallelujah. Praise the Lord. Ka dang ïalap ïa ka khubor ha ka balang U Blei ha Port Syiar, lyngba ka la dei ha July jong u snem ba la dep. Nga la kren ong kane ka khubor, nga pynsngewbha ïa U Blei ba lada ka ktien U Blei ka mait, ngam sngew ei ei lada u briew u sngewsih, namar nga hap pynsngewbha ïa U Blei, namar nga hap ban ai jingkheiñ. Hallelujah. Ngan da la jan miet, u briew jong U Blei, ma ngi ïa kam kano, u phone sha nga, oh, kano. Ka khubor ka la trei. Ha, nga ong ka trei kumno? U ong, uba phuh u la nang phuh, uba thang ïong u la nang thang ïong. Phi wan long kiba thang ïong. Elijah u pyrta ha lum Karmel. U ong ïa phi ki paidbah, ko ki nong Israel, ko kiba shakri blei nonor. Mynta phi shakri U Blei, shakri blei ko. Shakri ïa u blei thaw Baal ruh shakri. Hynrei wat neh ai jingmut. Ha kine ki sngi bun ki Khristan ki ai jingmut. Hai, phi ba la bud ïa U Blei shakri lad. Kumba ong une u shakri jong U Blei, prophet jong U Blei. Ba kane ka jingjia kan kyrkhu ïa phi. Phi tip ne em? Kumba ong mynne ka ïing pdeng kam ju don ha ka hima U Blei. Ha ka sngi jingbishar ha bneng, kin ïeng ki langbrot bad ki blang. Ki blang ki bym pat kylla kaba mut. Ki langbrot kiba la kylla kaba mut. Bad u angel jong U Blei u ong, peit ha ka kitab jong kine. Thoh ne em ka kyrteng ha ka kitab jong ka jingim. Ki angel ki dei ki angel. Don ki jingstad, ka bor, wut, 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 ki peit. Une um don. Kane kam don, katai kam don. Khie noh na phi, khie noh na nga phi ki nongkam bamai. Peit ïa kine ki don hai. Oh, kine ki langbrot, kine ki blang. Ki don ha ka kitab jong ka jingim. Ym don jaka pdeng. Ym don kata ka jaka kumba hikai ka balang Katholik, nga kren beit. Ki ong ka don kata ka jaka pynkhuid, ym ju don kata. Ka purgatory kam ju don. Hei, phi ba sngap ba ïeng. Shah ïalam bakla. Hei, heaven or hell. La kylla wat, sa ïa ka Jisu Khrist, la ïoh Mynsiem Bakhuid ka bneng. Lai nangta, phi ïoh tang ka niam. Phi ïoh tang ki riewniam, kim poi bneng. Ki poi ki riewblei. Jisu u dei u Khun jong U Blei, u dei u Khun niam. Haleluia. Bad kata ka daw kum ki khun jong U Blei, ngi kren bad ngi ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Ho, hangne u ong phi, rai mynta, u ong Elijah. Rai na mynta. Kane ka dei ha u lum Karmel. Ba ka Baibl ka ong hangne u paidbah um shym jubab, shi kyntien ruh um nang jubab. Haleluia. Ar kane ka khubor kan pynlong ïa phi ban jubab beit. Haleluia. Phi ba la kylla mut ban rai ban shakri Blei, rai beit. Namar phi leit sha ka lynti kaba dei. Kine ki nang. Bad ki kylla kaba mut, ynda ka da don ki jingjia kaba kham sngewtynnat bad kham phylla ruh shadien ngan pule kumba ka long. Ynda kumta u Elijah u la ong ha uta u paidbah, ma nga tang marwei hi, nga dang sah u nongïathuhlypa jong U Trai, hynrei ki nongïathuhlypa u Baal ki long 440 ngut. Phi tip ne em, phi ïeng shisha bad U Trai, ka don ka por phi long marwei. Wat ha ïing ruh phin long marwei. Kin ibeiñ, kin kynriah. Hynrei lada phi la ïoh ïa U Blei bad ïa ka jingpynshlur, phin ym sngew ei ei. Ym da ka buit, ym da ka bor, du mynsiem jong nga, ong U Trai. Ïa ki lum bah un pynkynriah, ïa ki lum bah un pynkynriah da shisha. Ïa ki lum bah un pynkynriah, du mynsiem jong nga, ong U Trai. Ta kata mynne sa duwai ruh phi la ïoh ïa ka jingpynshlur Mynsiem Bakhuid. Ki lum bah, ki jingpong kiang, ki jingshah ibeiñ, ki jinglah pynthiew, ki jingkren beiñ, kin kynriah. Ïa nga, ha kawei ka sngi kito kiba beiñ ïa phi kin sa ong, na ka jingbeiñ mynshuwa ki ong shish. Na U Blei u ktah ki i ka jingim jong phi, kin sa ong ish. Duwai lem na bynta jong nga. Ngi la ïashem ïa kata bun sien, haleluia. Nga shakri ïa U Blei phew snem. Bad kane ka por U Blei u ong, nga don ma nga, ym lei lei. Ma u Elijah u tip u don bad U Blei. Ha kane ka por ka Baibl ka ong, namar kata, to ngin ïa ai ïa ngi artylli ki masi dap, ba kin jied uwei u masi dap ïa ki, bad ïa u kin ot tukra ïa u, ba kin buh ïa u halor ki dieng. Te kin ym buh ding hapoh, bad ruh ngan khreh ïa uwei u masi dap, bad ngan buh ïa u halor ki dieng, bad ngan ym buh ding hapoh. Kane ka dei ka Ka jingïaleh U Blei bad u Baal, U Blei bad u ksuid, U Blei bad u blei thaw. Isaïah u ïalap, dei khun sel namar ki ar jingmut kim sngewthuh. Nga ong ai mynta ngin pynlong jingïa. Haleluia. Katkum ka Testament Barim. Waroh artylli masi, phi wei nga wei. Ngi ïoh tukri tukra, ngin buh ha ka duwan. Phi buh ka duwan jong phi, ngan buh ka duwan jong nga. Tang ba ngin ym buh ding. Ba u ong hangne, uta uba wanrah ïa ka ding, uta u dei U Blei ba shisha. Hai, hai ka ding. Dang ba khuid, haleluia. Nga ngeit phi mad ïa ka ding, naduh mynne ba mynta phi dang mad. Ong ïaroh U Trai. Haleluia. Kan ïaid shuh shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngap kane ka jingjia kaba shisha. Ba ka Baibl ka ong ba yn khot ma phi ha ka kyrteng uta u blei jong phi. Nga ruh ngan khot ha ka kyrteng U Trai, te uta u Blei ba phah ïa ka ding, te u long U Blei ba uta u paidbah baroh la ïathuh, u ong kata ka ktien kaba dei. Mynta ki sngap jak jak, ynda la ïalap u prophet Elijah, u ong mynta test tynjuh ïa kane ka jingïa, u dang wanrah ding, u dang wanrah ding. Mane uta. Haleluia. Hangta u paidbah peit sngang. U ong kata kaba dei. Hei! Peit bha ka jingïaseng, ka jingshakri Blei jong phi. Hai! Kano kaba dei, kano kaba ym dei. Hai! Haba don ka ding, ka don ka jingtrei Mynsiem Bakhuid, ka don ka jingpynim, ka don ka jingpyndam Mynsiem Bakhuid, ka don ka jingpynshlur, ka don ka jingpynkhia. Hangta don U Blei jong ngi. Nga la 77 snem, nga la mad bun ki jingïaseng, tang la ïoh shuh. Nga la sngewthuh, don ki jingïaseng kiba pjah. Don kiba kham pjah, i kiba theh sa daw thah. Song ba nga leit shapoh dukan te dohkha. Hei jingïaseng kiba ki dohkha, kiba don ha u thah, ki shu im tang ba ki la ïap. Peit bha. Ïa no phi shakri. Hai raba shekha raba shukura masaka. Sngew ïa ka jingpynshlur. Haleluia. Haba nga kren tynne, nga don kata ka jingpynlait lut. Nga don ka jingkmen. Ka long kum ka dawai ba khih. Haleluia. Praise the Lord. Bad nga ïoh khubor. Hei! Nga la ong kumta pei shkor. Phi ruh lada hangne phi dang artatien, phi khamtam phi dang shu wan kylla ka mut na kiwei pat ki jingngeit. Lehse phi dang kren ki jingmut jong phi, Soitan dang pynthame. Kumba kane ne wat artatien. Uta U Blei uba wanrah ding. Kumba uta U Blei uba ai phi jingpynim. Uta U Blei ba ïalap wan ïa da ka bor Mynsiem Bakhuid pynshlur phi. Kata kaba phi sngewthuh ïa ka jingrwai hangne, ka jingmane, kam dei ka jingpyndep rukom, kam dei kaba ngi shu pyni ba nang. Hei! Kane kaba lait ha ka khmat jong U Blei kum ka jingkñia ba u bim u soh ki rynïeng ki shyntur. Hano don? Ïa ka ding. Kumba ong Elijah, shakri ïa u. Hangta u paidbah u ong, kaba dei. Phi ruh ngantai phin rai ha kane ka por ba kum kine ki jingïaseng, kumba ong Elijah, phin jubab, kata ka ktien kaba dei. Ba u Elijah u la ong ha ki nongïathuhlypa ha u Baal, to jied shuwa ma phi ïa uwei u masi bad to khreh ïa u, na phi long shibun, bad to khot ha ka kyrteng U Blei jong phi, hynrei wat buh ding hapoh. La sngewthuh ka shai kdar. Nangta ngin ïaid shakhmat. Bad ki la shim uta u masi dak ba la ai ha ki, ba ki la khreh, ba ki la khot ha ka kyrteng Baal. Blei thaw, ksuid, kniam, la ban ong. Naduh mynstep jan haduh shiteng sngi ki la ong, A Baal, to sngew ïa ngi. Te um shym don ktien ei ei lymne uno uno ba jubab. Phim don ban jubab ïa ka jingim jong phi. Phi khuslai, phi duh thiah, phi duh dem, dap da ka jingteh, ka jingleh jong ka jingim. Ym sngewthuh sngewthaw, don ki briew ne ki ong, kane thait ban im. Kato ka dei namar ki Baal, ki ksuid, ki bor jingdom, ki bat triang ïa phi. Bad ha kine ki sngi lei lei kaba kham pher ka bor jingdum, kaba wan da ka bor jong angel jingshai. Uei u angel jingshai? Dei ka niam. Pyndep lut. jingpynim bad ka bor jong u Jisu. Phi don ha ka balang, phim don ha u Khrist. La ban ong noh. You are in the church, but you are not in Christ. Oh, ïa la ïa u Trai. U ong ba ngan leit, ngan leit sha bneng, ngan phah u Mynsiem Bakhuid. Ïa ki kam ba nga leh un trei kham khlaiñ ïa u. Namar ngan ïasaid. Kine ki dei ki sngi jong ïa jong u Mynsiem Bakhuid. Ka ïa U Blei U Kpa ha kane ka por. Ka ïa U Blei U Khun. Ka la dep ka ïa jong u Mynsiem Bakhuid mynta. Kaba kynthup lut baroh lai ha uwei. U Blei u sngap, U Jisu u ïasaid. Mynsiem Bakhuid u trei. Ngi don ha ka ïa kaba khraw eh ban shakri Blei. Mynta, roi ban shakri, kan bud ïa u. Haba kut ka jingim. Mo. Praise the Lord. Hangne ki briew ki khot ïa u Baal. Ka la ban ong hangne ki sngi ki khot ïa ka niam. Ki khot ïa ka jingpyndep. Nga la ai kato, nga la leh kumto, nga la kumto, la dep, la biang lut. Khlem ïoh ïa u Khrist. Khlem ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid. Ym don jingkmen, ym don jinglaitluid. Dum ka khmat, artatien, teng teng beiñ Blei. Nal poi kata ka ïa, jingshem bun ki ong kumta. Hynrei ka ïoh. Phin ong nga Trai ïaroh ïa me. Phin ong nga Trai ani nga bang eh ban shakri ïa me. Phin da kwah ban im sa da ki phew hai spah snem la phi pan na U Blei la ruh i dei ban ai. Namar ba bang ban shakri. Ki briew ki bun pat ani. Khlem ïoh ïa kata. Oh ki da noh ban ki ong i la ïap noh ruh. Ki pan sa ïa kata. Kata ka dei ka jingshukor jong u Bawngwan. Kaba wan lyngba ka niam. Wan sa ki riewniam ka biang phi ba ïeit. Ni ka tu. Shong khop noh. Di don noh. Kumta, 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 kumta. Oh, Rama Shekhe Rama Sangka. U Blei u ong ha ka kitab jong Jeremiah. Isaiah u ong. Nga la buh ïa ki nongap ha ki kynroh jong pha. Ko Jerusalem. Ki long shongthait. Mynsngi bad mynmiet. Phi ki nongpynpaw jong Trai. Wat shongthait. Hallelujah. Ngi mad ïa U Blei, ngi mad ïa ka niam. Ngi mad ïa U Blei. Phin don ha kawei ka sngi phi ruh kum ong ba pyrta mynne ha kawei ka surok. Na phi pat ka leit ka khubor ka jingsurok sha kiwei. Namar u la kren. Wan ban mad ïa ka pathiang ba khlaiñ. Nehemiah 8:10. Wan ban mad ïa ka pathiang ba khlaiñ. Ka jingkmen jong U Trai ka long ka bor ïa phi. Ka jingkmen jong U Trai ka ïa hangne da ka jingkmen kaba U Trai u ai. Ba ka jingpynsleh Mynsiem Bakhuid. U Elijah hangne tang marwei. Kita i 400. Phin don ha ka jingïaseng kaba khyndiat briew bad khuslai. Tang ba U Blei u don bad phi. Tang ba U Blei u don bad phi, ka liang jong phi. Uei ban ïaleh ïa phi. Romans 8:31. Haleluya. Ïaroh U Trai. Thap ïa ki ar jong. If God be for you, who will be against you? Lada ka ïing jingduwai ka ïing kaba duna briew, wat khuslai. U Blei u sa wanrah shuh shuh ki briew. Da U Blei u long ha liang jong phi, uei ba lah ban ïaleh ïa phi? Kaei kata kaba bang jong phi? Kaei kata kaba ong ba da kumne ba da kumtai? Haba ngi shakri ïa U Blei, haleluya. Haba u Philip, Kam Apostol 8:6. Haba u Philip u khih Mynsiem Bakhuid, ka khih ka Samaria, ki kamra ki dak sla ki ja. Bad ka don ka jingtrei ba phylla jong u Mynsiem Bakhuid. Ïohsngew ki apostol na Jerusalem, ki wan nangtei na Jerusalem, Petros bad u Ïoannis, ki khlem wan mai ïa u Philip. Balei me leh kumne? Me khlem ïoh jingbit, me khlem phong community. Oh, katu ka dei ka niam. Jisu u ong leit ïalap ïa ka gospel ha ka pyrthei baroh. Kita ki ngeit pynbaptis. Ngi ïoh jingpynim bad ki kren da ka thylliej bathymmai. Haleluya. Da ki kren da ka thylliej bathymmai. Ki kren thylliej. Nangta hangne ka Baibl ka hikai bad ka ai kane ka jingïathuh ka ong. Ki la bani, ki la khot ka kyrteng u Baal, ki la khot ïa uto u blei thaw. Ka Baibl ka ong. Hynrei ym shym don ktien ei ei lymne uno uno ba jubab. Phi eh, wat sahkut, pynkhlaiñ ïa lade ban shakri ïa u Jisu Khrist. Wat pynshakri shuh ïa kano ba mynshuwa. Ka dei hi ka kynja blei thaw. Ka dei hi kaba lait na u Khrist ka kylla blei thaw. Lait na ka bor jong ka jingpynshlur Mynsiem Bakhuid ka kyrda tang ka jingshu leh mynleh. Bad kito ba leh mynleh ki shu long tang ha sla bad ha lyer. Kumba ka Baibl ka ong, ki long ba lieng ba pynkhih da ka eriong sha shato bad sha shato bad sha shato. Hynrei i don ba U Khrist uba long kum u angkor jong ka jingim. Haleluya. Praise the Lord. Ïoh ïa kata. Hangne u Elijah, ki la mane, ki la dep kita ki nongmane ksuid ki. Don ei ei ka jubab ka Baibl ka ong hangne. Ki la ïaleh kumta ba ki la rynsied sawdong mynta ka duwan ba la thaw. Te hamar shiteng sngi Elijah u la kren kumne ïa ki, hangne ka batai Khasi ka thoh mynthi tang u bakla. Elijah u la kren ïa ki bad u la ong, da pyrta jam. U Biria la ban ong, u pyrta, ma u tip ba U Blei thaw, U Blei ba ïap um lah leh ei. U ong da pyrta jam naba u long U Blei. Blei David mo thoh ne, Blei David. Haba lehse u dang pyrkhat, lane u dang mih shabar, lane u dang mih jingleit, lane lehse u thiah kai, lane u kyrsiew ïa u. Tang ne u Blei thaw, tang ne u Soitan, tang ne ka jingim bad ka pyrthei. Kam lah leh ei. Tang U Blei thaw jong phi. Da ka niam ruh ka kylla Blei thaw. Hangne kam lah leh ei, ki la rynsied, ki la shakri, ki la ïaid ha kata ka rukom mane, ong ïa U Blei ba im ba shisha. Ba u pyrta Elijah, ba u Biria u ong pyrta jam. Namar u long Blei jong phi, lehse u dang pyrkhat, lehse u dang mih shabar, lehse u dang leit jingleit, lehse u thiah kai, lehse u kyrsiew u Biria kai. Namar u hap ban ai ïa kane ka khubor ba u paidbah ba bun ki khun Israel kiba ïeng ha u lum Karmel sawdong bad ki ap. Mano jop? Jop Blei Elijah ne? Jop u Blei jong kine ki nongbalei blei thaw. Ka ruh ka por mynta ka ïeng ba ka peit ïa phi bad ïa nga kiba shakri ïa U Blei uba im shisha. Ïa ei ba U Blei jong i ïa ka bor jong u ha phi bad ha ngi uba ngi shakri. Ba kitai blei thaw ki wan ha ka dur bapher bapher kin dep bad kin sngewthuh bad ki paidbah kin ong hangtai don U Blei. Hangne ka jaka kamra bneng don U Blei. Hangne don ka bor ban pynkhiah ban pyllait na ka bor jingdum na ki ksuid na ki khrei bad na ka bor jong nongshun. Namar U Blei don ryngkat. Ïaroh ïa U Trai. Ha kiwei ruh ki jaka kiba kum kine ban pynïar ïa ka jingïalap kiba don U Blei. Ba ka Baibl ka ong ba ki la pyrta ïa, ba ki la ot ïa lade katkum ka rukom jong ki tari bad ki wait sum. Haban da mih ka snam halor jong ki. Kam don da kawei pat ka lynti. Bun ki briew ki ïeit Blei, ki shakri Blei bad ki la pynshitom ïa lade. Kiwei pat ki niam pynkham ima, ki khie lyndum, ki shong sha khlaw, ki ïaid da ka kjat ka la i ka niam Buddhist kaba shyrkhei bha. Kumba 1 kilometer shi ei ki ïaid hynriew jam, ki dem. Hynriew sien. Ha madan. Dem biang, ïaid hynriew jam, ba ka 3 jam, dem biang, dem biang, dem biang. Hapoh madan. Ba ki ong ba pynshoi Blei. Long kine thik kiba ot ïa lade. Ki jingïa. Hynrei kine ki blei kiba ïap. Nga don ka khubor ban ong ïa phi sa shisien. Shakri U Blei uba im. Haleluya. Uba la ïap, uba la mih pat, ba u ai U Mynsiem Bakhuid. Ong ïaroh ïa U Trai. Bad hangne ka dang jia nangta shakhmat. Ym shim jubab haduh janmiet. Ym don ka dak ban phah ding. Te ka dkhot ba 30 te u Elijah u la ong ha uta u paidbah baroh. To wan hajan jong nga. U paidbah baroh u la wan hajan jong u. Ba dei sa ka por jong u Elijah ban pynlong jingkñia, ba ban khot ïa ka ding na bneng. Elijah ong ïa u paidbah, wan hajan jong nga. Ba u paidbah u la wan. Phi ïoh ka jingkñia ba im ba pynsngewbha ïa U Blei kum ba pynmut ïa kato mynne. Ka jingshakri ba kynjam mynsiem, wan hajan jong U Blei. Wat wan hajan jong u briew. Wan hajan jong U Blei. U ba u briew u ïalap. U briew jong U Blei. Ym dei u briew jong ka niam ne jong ka pyrthei. Ka Baibl ka ktien jong U Blei la pynsleh da U Mynsiem Bakhuid ban hikai bad ban ïalap ban pynbeit sha ka hok baroh. Wan hajan. Te wan hajan. Dei tang dei ka jingïaseng kiba rai da kawei ka jingmut ba phin leit sha ïing, ym dei shuh da kawei pat kaba artatien. La kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Briew kwah ïa kata. Wan ïa wan hajan ïa u paidbah. Shuwa ba u khot ïa U Blei, khot shuwa ïa u paidbah. Haleluya. Haleluya. Ka daw ngi khot ïa kane ka jingïaseng kum kane sa shisien. Ba hangne phin ïashem ïa U Blei jong u Elijah, ïa U Blei jong u Elisha, ïa U Blei jong u Moses, ïa U Blei jong u Abraham, ïa U Blei jong u Jakob, Isak, ïa ki 12 ngut ki apostol, ba U Blei u jong phi u jong nga, ki kam ba ki dang jia ha kiba nga ïaroh ïa U Trai ha ka kti kaba dang. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Wan ki paidbah, ki paidbah ki wan. Baibl kan thoh, he, la ïeng naduh mynstep haduh janmiet, la ïa kñia kine nongmane bad i thaw, lane niam, ym don ding, ym don ei, ïa phet na shi ïeng, em, ki ap shuwa sa ïa u briew jong U Blei. Hallelujah. Praise the Lord. Ki ap sa ïa u Elijah, prophet. Hu shim ka duwan to. Ong wan hajan jong nga. Wan shane u khot U Blei. Elijah hangne ka mut ïa ka dal, ïa ka khubor kaba khot U Blei ïa phi ha kane ka sngi. To wan hajan jong nga. U paid baroh u la wan hajan jong u. Ba u la shna ïa ka duwan U Trai ïa kaba pynduwa. Phi ong shna ïa ka duwan shuwa. Pynbeit ïa ki dei, ki dei kita ïa ka kum ka rukom mynshuwa. Mynta ngim leh shuh, ngi shna ïa ka duwan, ïa ka ïing, ka temple ka jong U Mynsiem Bakhuid, kaba long ka jingim jong phi bad jong nga. Haleluya. Ar kane ka khubor mynta kane janmiet sa shisien ka long kaba phi shna ïa la ka duwan. Ba shna u Elijah. La lep shna, Baibl ka ong kumne. La shim 12 tylli ki maw kaba kum ka jingkheiñ ki jait ki khun Jakob. Bad ba ka ktien U Trai ka la wan, ka la ong, u Israel kan long ha ka kyrteng jong me. Da kitei ki maw la tei ïa ka duwan ha ka kyrteng U Trai. Ba u la tih khalai sawdong ïa ka duwan katba niam 2 byrni u symbai. Ba u la buh ter ter ïa ki dieng, ba u la ot tukra ïa uto u masi, ba u la buh ïa u halor kita ki dieng. Te u la ong, to pyndap saw tylli ki pupa da um, ba la theh ha ka lor ka jingaiñguhthang bad halor ka dieng. U da leh jait pa jait. Haleluya. Ka jingshakri Blei kam dei ka shu leh thurmut. Ki don ki ïaseng kumta. Mut mut kumta, mynta sa long committee. Kam dei kumta. Hei, kam long kumta. Nga dei ban leit ai program shatei. Lei lei. Lada U Blei u pyntam ïa ka por khyndiat, nga shaniah ha U Mynsiem Bakhuid. Bad shatei ruh kan biang beit. Haleluya. Kan biang beit, ki ju jia kumta. La poi slem ruh, hynrei kim pat sdang. Namar ba kumta, ba kumta, kumta. Bram khuslai, U Blei u tip. Namar nga kwah, naduh mynne nga long ïa phi, nga bynnud ban leit tang ha jingïaseng kaba nyngkong. Hynrei ba pyrta ïa ong phi shong te da ai ka khubor. U Blei u ai ïa kane ka khubor. Ïa Blei Trai. Praise the Lord. La pynbeit ïa kita ki rukom buh ïa ka duwan na poi. Ngi da don ïa ka jingduwai. Ngi da don ïa ka special number. Ngi da don ïa ka worship, ka jingtei duwan. Ngi pynbeit ïa ka duwan jong U Blei. Ba U Blei u khih, haleluya. Oh, praise the Lord. Ïa Blei Trai. Haleluya. Oh, ïa Blei Trai. Ïa Blei Trai. Ngai i, ka don ki pynlait lut. Ki wan jingïaseng khamtam ki thymmai. Ki khih, haleluya. Ki tip da. Haba don U Mynsiem jong U Trai don ka jinglait lut. Trai, U Blei u long, Trai u long Mynsiem. Haba don U Mynsiem jong U Trai don ka jinglait lut. Ki don ki jingïaseng kiba ong lait lut. Ani jingteh. Ani ho um nong. Phin tang la ki kaba ma ka. Kano kano phi leh ban ai burom ïa U Blei ka biang beit. Lai sdang ba leh pop. Hey, hey. Ka Baibl ka ong hangne, ko ki khun jong U Blei. Ha, ka la shek. Nda dep leh kata, ka jingpynbeit kiad pat kiad. Pat theh um. Khot ïa ka ding ba kan wan. Shuwa ban khot ding, ong theh um. Haba U Blei u trei, U Blei u lyngngoh jlang. Ki, ba kiwei kiwei baroh ki ong, ai ka jingim ba tyrkhong tyrkhong ba la ïap. Ba kan ïa ding. U Blei u ong theh um. Hai. Kaei kata ka jingmut ba theh um? Ka ong hangne ka ïeng na ka ktien jong U Blei. Ephesos 5 lynnong 27. Da kaba sait, da ka um, ka long ka ktien jong U Blei. Nga ong da ka daw mynta ka ïalap kumne, nga theh um ha ka duwan ka dohnud jong phi ban pynkhreh ïa ka ding kaba na bneng. Ong ïaroh ïa U Trai. Nangta, kaei kaba jia, President? Ka Baibl ka ong kumne. Bad kata ka um ka la tuid sawdong ïa ka duwan, bad la pyndap ïa ka khara da ka um. Ha ka por ainguh ïa ka jingkñia, la janmiet, u Elijah u nongïathuhlypa u la wan hajan, ba u ong, u duwai mynta sa u Elijah. A Trai, U Blei jong u Abraham, u jong u Isak bad jong u Israel, to pyntip ha kane ka sngi ba me long U Blei ha Israel, bad ba me long ma nga u shakri jong me, bad ma nga u la leh ïa kine kiei baroh da ka kyrteng, da ka ktien jong me. Sngew ïa nga, A Trai. To sngew ïa nga ba une u paidbah un ïoh tip ba me U Trai me long U Blei, bad ba me la pynphai pat ïa ka dohnud jong ki. Ka dei ka jingduwai jong u Elijah. Kane ruh phin duwai ha kane ka dur. Lada phim lah ban pule lut kumba ka long, kata ka jingmut jong kane ka long, khot ïa U Blei kumba phi nang ban khot. A Blei, balei haba la bud ïa me kane ka jingpang ka wan? A Blei, me ba im, me U Blei jong Elijah, Elisha, me U Blei jong Elijah. Bah S. Mawlong ïalap, ïa Bah Parsa, ïa kiba kine baroh ba jem ban mon tang ma phi kiba ïalap. A U Blei, nga ïohi kito ki ïoh jingpynseh, ki ïoh jingkren da u thylliej, ki ïoh jingpynkhiah, ki ïoh ka bor. A U Blei, me ba ong da ka jingïasaw jong me, pynkhiah, pynkhiah ïa kine ki khun, pynkhiah ïa kine ki khun, pynkhiah, A Trai, leh la ba kin ïoh tip. Kumba ong, me U Blei, me long U Blei uba im. Haleluya. Kata ka dei ka jingngeit, kata ka dei ka jingduwai. Theh ka dohnud kum ka jingkñia ba im u iwbih ha khmat jong U Blei. Bad phim dum duh ïa ka jubab. Lada ka wan kumto kumto kan wan hadien. Lada ka wan hadien kan wan hi kawei ka sngi. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Te ba don ba jia te shu peit. Don ka jingjia, nga don ka jingphla. Ine jong nga pynta kam ri che ka sngew. Tang kawei ngi ïathuh ïa phi. Hadien ba nga shong thait nga long principal ïa kawei ka skul, secondary school, kyrteng Shining Light Academy. Ba nga shong to, don uwei u diem ba heh kane. Nga peit ïa uto u diem, naba khie ka lad. U shait tur ïa ka ïing skul. Riew ka tin, tra, tra. Kawei ka sngi ka thung ha nga, ka ong, ngan dih kane tin. Lada u hap une u diem ba jingmynsiem kan don ïa ki khynnah lada ïa ki sngi. Ba ïing kan ju lah, wat lada dei ki miet bym long skul. Te nga peit. Khamtam ïa lei kum mynta phi ïohsngew ïa u pyrkhat ka eriong ka don ka jingma. Tang kawei ka sngi nga pule na ka ktien jong U Blei. Markos 1 lynnong, 1 ka gospel. Wat la phi don ka jingngeit kai symbai ka soo. Ong ïa une u dieng, une u lum, ban rat noh, ban poi sha duriaw, kan long kumta. Nga shong. Trai. Nga duwai da ka ktien jong me ba ma u lum ruh un rat. Nga duwai ïa u dieng ba un ym tik huh bad ngat ha ka ïing skul. Tang kata nga duwai shuwa. Hynrei nga ong, lada nga mon ba un rap da ka bor Blei, Da ka jinglah Blei, leh kaba mut. Namar ba la thoh. High school nga ïa ba nong spiritual. Nga la duwai kumta hi sa duwai. Namar janmiet haba ym don briew, la wai lut baroh, nga pat lut, lut, lut. Nga duwai kumta. Da ka jingngeit. Hynrei i, kiwei briew ki ong te principal leh beit. Hynrei i sa skul i, to principal leh to bat u dien. Wai. Nga pynsngewbha ïa U Blei. Dap shi taïew ym don dak. Bai hi ka jingima, ka jingima ka don. Ar taïew ym don dak, ha duwai ha mynsiem, ba ka shong na pulpit na i. Duwai shi duwai. Hadien ar bnai. Ïa wan ïa i trai shi to. Ba shu wai ïa skul. I shong ha ka office. Ong Bah Mawlong nga donkam ïa phi. Ong shong shong shong. Ngan trei. Te ong ki bun kam hom don bun hi ka kam skul. Ngan sa wan hadien ne. Kren na kor. Ïa wan ne ne ka wan shong. Kaei. I sdang kumne. Ïa phi. Pynleit seh shapoh MSEB. Ka bot kane office I like. Kaba ngi ong kata MeECL. Ong balei ïa phi? Ong seh kin pynlip noh ka dei ka light. Eh? Nga ri noh. Ki briew ba wan sha nga kum nongpynïaid shnong. Ki wan sha nga ki ong pynphone seh ba. Ba ki pynmeh ïa ka light. Namar ka lip. Ine mynta i ong ïa ka light kaba meh phone ba kin pynlip. Te nga ong balei? Ta, em phi ka la dei ka por, nga peit ïa kane ka per, la dei ban pynkhuid ban ïa thaw ïing ïa ki khun. Ban pom noh ïa ki ïing, kine ki ïing. Ba kan khuid ban ïa thaw ïing. Te nga ong, tai ruh, tai ruh kan? Hai. U Blei u kren ïa ngi. Ban pynïaid bad ka mon jong u. Ban pynbor ïa u briew. Haba u la shai lynti, ïa wan ngi nong ot thum tham thum tham. Pynlong lymbong. Rah sha karkhana kumba bret sha u. Ong ïa la u Trai. Namar kata ka daw phi ruh phi don shakri da kata ka jingïaseng mynsiem kaba phi sngewthuh bad phi mad. Kano kano ki dieng bah kiba wan ban ïaleh ïa ka jingim jong phi da ka bor jong ka doh, da ka bor jong u bymman, da kano kano wan ban wanrah da ka jingdum ïa phi ban pyntlot ïa ka jingshakri Blei. Duwai ïa u Blei. Blei ba jubab jingduwai jong nga kiba bun. Bun jubab jingduwai jong phi ruh. Haleluia. Ong ïaroh ïa u Trai. Praise the Lord. Elijah hangne u duwai. Ba la duwai kumta ka Baibl ka ong hangne. Ynda kumta, ka ding na u Trai ka la hap. Ba ka la bam duh ïa kata ka jingainguthang, ba ïa kita ki dieng, ba ïa kita ki maw, bad ïa ka dpei, ba ka jied noh ïa kata ka um, kaba kata ka tharai. Haleluia. Ka wan ka ding, bad ka ding jong u Mynsiem Bakhuid kaba da wan shisha. Namar ka Testament Bathymmai ka da wan shisha ka ding. Bad ka da treikam, bad ka da pynjanai. Hangne ruh mynta ka ding jong u Mynsiem Bakhuid. Haba ka hiar ha jingim jong phi, ka da trei ïa phi, ka da pynjanai ïa phi. Haleluia. Phin ym thiah pang, phin ym pdiang jingeh, ka da ban wan shipor, hynrei ka dei ban leit. Namar ka Baibl ka ong, ka dei tang shibit ka jingdum. Tang ta ka wan step. Phin mad ïa ka step ha ka bor jong U Blei, ba kiwei kin ïohi, kumba ong u Elijah, ba kin ïohtip ba me U Blei, ba dei U Blei ba im, ong ba ïa. Ong ïaroh ïa u Trai. Haleluia, ka wan ka ding, ka bam, ka thang. Ka pei, ka pynlong ïa kata ka jubab kaba bneng. Hai ka ding, bneng bakhuid. Ka wan ha mynsiem, ba kan tuid, ai U Blei, U Blei. Ka long prophetic. Ïa u Mynsiem jong U Blei, trei. Ïa balance. It links. Haba ka doh ka trei, ka trei bakla. Don wei ka khubor nga kren sha shnong, nga kren ïa ka jingpyndap Mynsiem Bakhuid bad ka jingkren sha. Hato hangne por hadien wan u pastor u ong kam dei kato. Ka ïa clash. Haba ngi ïaid u Mynsiem ïa dei. Ha. Ha, jied phi. Ha kane ka sngi. Ïano phin shakri? Shakri ïa U Blei ba ïa u shisha. U long juh mynta mynta lashai sha bymjukut. Tau dang Jisu Khrist. Hebru 13:8. Jesus is the same yesterday, today and forever. U Jisu u long juh mynnin, mynta, lashai shabansngewbha, un trei bha ïa phi hangne mynta. Blei u phah ïa u Jisu Khrist. La ïaid ha pyrthei, la im ha pyrthei. Mad ïa ka jingeh, thait, thiah, namar ba u khun U Blei. Hynrei u khun jong U Blei u leh ki kam ba, u sneng ïa ki ariong, u ong long jai jai. U sah ïa ki paidbah da ki san, da ki phew, da ki dohkha, u bless haduh u paidbah uba da ki lak tam 12 tukri, u dei U Blei jong ngi, u ong, wat phi ïa U Blei bad ka hok jong u, kiei kiei un sa ai lang tam ma phi. Haleluya. Nga la ïoh tam na U Blei. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Oh, glory to God. Oh, ka dang ka jingduwai. Ka ktien phareng. It is no secret what God can do. He has done to others, he'll do for you. Kam long kaba buhrieh ïa kaei ba U Blei u leh. U la kyrkhu ïa kiwei, u la leh bha ïa kiwei, u leh ïa phi ruh. Hallelujah. Ïaroh Trai. Peit hangne ka jai. Ynda U Blei u la jubab, u wanrah ïa ka ding. Ka Baibl ka ong hangne ba hadien ba u la duwai, ka ding ka hap. Ka Baibl ka ong hangne, bad u Elijah, shuwa ban ong ïa ka ktien, dkhot kaba 39. Te haba uta i paidbah baroh u la ïohi ïa kata, ki la dem ngon ha khmat bad ki la ong, U Trai uta u long U Blei, U Trai uta u long U Blei. Mynta u paidbah mynta u la ïohi ka ding. Uno kiwei ki ïohi ka bor jong U Blei, ka jingim jong phi. Kiwei ki ïohi ba U Blei phi shakri u long U Blei ba la wan shariah. Uba don ryngkat bad phi haduh ba wan na u Blei. U Blei uba ong wan ha nga phi kiba thait ba thiah, ka jingkit ka bichar. U Blei uba ong Mathaios 11:28, wan ha nga phi, ong Jisu. Baroh kiba thait ba thiah, ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To nang phi na nga, na nga ba lui lui ba sngewrit ka dohnud, phin shem ka jingthait ka mynsiem ïa phi. Uta u dei U Blei uba dang ong haduh mynta ka sngi, kumba ong Elijah. Wan shariah. Hangne ynda la ïohi ka bor jong U Blei. Mynta ka Baibl hangne ka ong ba u paidbah, iwei la ban ong hynrei sngi ba ïa sem jong phi, iwei ba kren beiñ ïa phi, iwei ba pyrshah ïa phi, kin ong kumba ong ki paidbah hangne. Bad ki la ong, U Trai uta u long U Blei, U Trai uta u long U Blei. Bad ki sa ong, uta u Jisu ba phi ïa pdiang, bad ba phi ïa pdiang ïa u, u dei U Blei. Kin sa ïaroh, haleluya. Hai, ïaid ha kata ka jingïaid, ïaid ha kata ka jingïeng skhem. Phin ïohi ba U Blei un pyndep ïa la ka kular, un ym ïeh khun swet ïa phi. Hau ïaroh Trai. Ki bor shi rung u kren u ong, kumba ong ka ktien, ha u ba ngeit un ym pynlehrain. Oh, haleluya. Praise the Lord. Ïaroh Trai. Bad kaei kaba jia hadien nangne, kane kan ai mynsiem ïa phi ba phin shakri ïa U Blei. Haleluya. Bad kaba bud nangne ka jia, kane ka jingjia kaba kham phylla. Sngap ngan pule. Hadien ba ki paidbah ki la pdiang mynta, kim dei shuh ar jingmut, ki ong Trai u long Blei, Trai u long Blei, ngi kylla ba mut, ngi shakri, ngi mut kumta. Ba hangta u Elijah u ong ïa ngi, ba u Elijah u ong ki, kem ïa ki nongïathuhlypa u Baal, wat ai ban lait uwei ruh na ki. Bad ki la kem ïa ki, ba u Elijah u la leit lam ïa ki arsut sha ka wah Kishon bad la pynïap ïa ki hangta. Nga dang pule nyngkong, wa Trai, kaei kane? Kane pynïap. Hadien ka man ka jingshai. Kine ki dei ki nongai ksuid, ban ong noh ban ïa. Ki dei ki nongmane ïa u Baal, u blei thaw. Ki dei kiba mane ïa ka shuar. Ki dei kiba mane ïa ka bor jingdum. U ong u Elijah, leit pynïap noh ïa kine baroh. 400, 400 katno katno. Sha wah Kishon. Mih paidbah hangta. Leit pynïap bad tukri tukra. Kaei kane ka jinghikai? Kano kano kaba kynja noh, kaba kynja pyrthei, ba ka bor jong ka jingdum, pynïap ïa ka da ka bor ka jong U Blei. Ïoh ïa u bor. Kane ka kiad, kane ka khalai, kane ka wan ka duma ka sikret. Kane kaba pynsngewsih ïa U Blei. Kane kaba ka sngi Saitjaiñ jaka ban leit sha ka ri Blei nga leit Saitjaiñ ban shuwa. Kane kaba ka sngi U Blei jaka ban leit sha seng ban ïit ban briew jong U Blei nga leit thoh tieng, nga leit khalai, nga leit phiet, nga leit leh kita kito pynïap. Pynïap! Ka mut kumta hangne ka ïa. Nga la shakri U Blei la slem nga dang trei office. Ngam ju dih kiad, wat ba ïoh ei. Nyngkong nga shu buh hangto. Ngam ju dih te, nga shu ïalap kumne te. Nga te U Blei u da, u pynbha shuh shuh ïa nga. Namar nga ai kiwei kiba dih. Ong me tip ba nga ba sniew. Wat ai kiwei. Me ruh wat pdiang shuh. Namar phi nga trei ka office, ka don discipline. Nga dei phong uniform te, ngi nga deng uniform, ki khla, ki khlur, ki wan baroh nga la poi nga ka salute. Lada nga ong wat shong, kin ym shong, haduh nga ong shong. Ta ka dei discipline. Sipai jong sorkar, nga dei sipai U Khrist. Haleluya. Te ki burom kein la leh bha ine itai, ka dei ka niam ba ong ki dkhar. Dkhar jong ka niam. Ka dei ka rukom jong ki shu pyndep niam. Dang ym treh shuh, te ki sngewsih ko phi. Sahab, kita lagi phi. Kya ho gaya? Aap naraz ho gaya? Sahab, balei? Phi la dom, ba ngam pdiang shuh. Nahi, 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 nahi. Ye khatam ho gaya hai. Chhod do. To kya karega sahab? Na, no. Kwah i ban ai ei phi, ki dei ba ka rukom jong ki. Ki dkhar mo. Ki mane, ki mane te. Ka thie hei, sabji kamra, ke ana. Wala la ka soh la ka jhur tam ka jhur ni le. Ka ïa pyndap la ka soh ka jhur. Hai. Hai. Phi shakri U Blei, ha u mynsiem la shong ha phi. Phi correct ïa la ka jingim. Nga ïa ngam dih, iwei ïa mai U Blei u ym thoh tang ba u ong em, ka dur u bakla. Don shakri jong U Blei ïa lade u dih pyntheh kiad jong kiwei. Ha u jong ngi. Phi ruh ha ïing ïa lade phin bam kwai wat pynïasong ïa kiwei. Nga ïa ngam shah. Tang ba ïa bam tu ruh ruh te kata bam te. Tang namar ba nga ïeng ba nga jingshisha ki la ra ïing kham don shuh pok pech. Shuh kwai shuh pok. Rai pon bret da ïing. Tam don ïa shuh. Hangne ka por ka jia ha kaba ki ïap lut kita ki nongïathuhlypa. Kin ïap lut ki jingim basniew na ka jingim jong ki. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Holy, holy, holy are you, Lord. Bakhuid, bakhuid, bakhuid long U Trai. Nga long bakhuid. Phin ym long long. Lei ni mama la hynñiew hynñiew snem i la duh nong. Nga la ong bym long phi shakri U Blei. Um don ryngkat phi, u dang dang ïoh u dang long shuh. Hynrei u ong long. Ym da ka buit, ym da ka bor, u mynsiem jong nga ong Trai. Nga pynshlur ïa phi ba kane ka lynti kaba U Jisu u ong Mathaios, Ïoannis 14:6. Nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don ruh wan ïa u Kpa hynrei tang da nga. Phi tip U Jisu u im ha kane ka pyrthei 3 snem shiteng. 75 na ka 100 ki kamah. 25 na ka 100 ki jinghikai bad ki jingïalap. Iwei iwei kata ba ki ïalap kita, jia ki kamah bad ki dak ki bud ïa ki bangeit. Ki kamah ki la jia bun sien hangne ka ïing ka jaka. Shakri ïa U Blei, shakri ïa U Blei. Rama khala ba shanda. Shakha la ba shanda. Para bangeit. Kane ka khubor, kane ka khubor, shakhmat ban shakri ïa U Blei. Wat tieng, wat sbeit, wat khuslai. La hi ïa u mane, wow kane. Kan sa kiew im kum u angel, ka bha ba kiew im kum u angel, ban ba kiew im kum u Soitan sha dujok. Nga da nga direct ba kin sa. Sha kain te. Bym don ñiaw pli ni, so si nga phi kren kumta. Bha ba long kum u angel. Ba long kum nongshong briew, kum nongbuaid, kum nongkhala, nongkhala shnong. Na la mih pat ka jingïap sha ka jingïap kaba ar pat ruh dujok. Kata ka dei ka Baibl. Nga pule mynne. Ïoannis lynnong 23. Phi ïoh ïa ka ktien phin shlur. Namar pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ki ma ïadon shipor. Tang ki kim leh pop, ki ïeit pat ïa ki, ki duwai na leh na leh, leh bha ïa ki. Hangta ka jong. Sa ong ki kane. Ani la i pher, ani u dei la i pher, bane, leh kumno, ale leh ïa sek mat. Sa ong. Haleluya. Lada phi nang ba ban hikai, ma ïa selak ban. Sha ki jong Blei ki don. Ong ïa u Trai. Kane ban ïa kito baroh. Um shah, Elijah ki niam kito ki briew kiba pynbha ïa ka jaitbynriew Israel. Kiba pynmane mane thaw. U shah pyndap rukom. Shu don ha balang, kim ïoh ïa u khlieh jong ka balang. They are in church, but they are not in Christ. Kaba pynthame ba mynta kane. Ta kata ka daw. Ïeng skhem. Kumba ong ka ktien jong U Blei. Na ka shithi u Paul sha ki Korinth. Ba nyngkong ba ar mynta peit. Haleluya. Roba kala ba shakala. Sukura ba shakala. Praise the Lord. Ki pyrthat, ki eriong, kin jia ka jingim jong phi. Hynrei phin hap ban leh ïa kane kawei, ïa kaba ngan pule pule jong phi ha kane ka por. U Blei u kren ïa kane ka ktien. Shithi u Paul sha ki Korinth kaba nyngkong, lynnong 15, dkhot 58. U ong, naba kumta ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaleh skhem bad kiba ym kyrïa noh, bad kiba ban kyrhai man la ka sngi ha ka kam Trai. Haba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long kaba lehnohei ha U Trai ïaroh ïa U Trai. Amen. Bud dei jong nga para bangeit. Ong, naba kumta, ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaleh skhem bad kiba ym kyrïa noh, bad kiba ban kyrhai man la ka sngi ha ka kam U Trai. Haba phi tip skhem ba ka jingtrei minot jong phi kam ju long kaba lehnohei ha U Trai. Kam lehnohei, ban leh ka sngi. Kam lehnohei. Ong, ka jingwan jong nga mynta pat ban shakri ïa U Blei kam lehnohei. Kin man kyrhai. Kren ka ktien. Wat kut tang kane. Nga ruh ngam pat kut kane. Mynne katba ka worship ka dang ïaid, nga phai sha kynroh, nga thap ïa kane. Ong Trai, ka dang dei ban ïoh shuh. Haleluya. Ba ngan long ka ktang kaba jingkyrkhu ïa kiwei. Tang ka jingshakri Blei kaba phi da sngewhun na. Hynrei nga shait ong da u mynsiem u step ki. Nga sngew kum skei ban mareh te. Ka kan kata. Kita kiba ap ha U Trai yn pynthymmai bor. Ong Isaiah 46 dkhot 2. Kin long ki pukri kiba heh shajrong. Ïa kin ym thait, kin mareh, kin ym sngewlait. Kin mareh kata ka ktien. Kiba ap, kiba ap, kiba ap, ong ki shipor. Ong ki tang shi pynti thon pan mano mano. Phi kyrïa noh, phi duh noh, phi noh. Ap. Ïoh. Uta u ki shakri u long uba lah ban shaniah. Haleluya. Ta ka daw ngi worship, ngi praise shuwa mo. Ngi praise, ayo, ngi praise. Baroh ngi thap ki. Mynsiem jong U Blei sa ïam. Ngi worship leader. Ha God. Ale. Praise name Jesus. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Praise the Lord. Hai, peit la kati ni mei la man. Haleluya.